Hello viewers, ngai Shanswear ngapriang snow bhai fi seisin pat shagani ka channel. Aga kerteng ga bathyang tam uji sukres unong penem. Ti ngakwa wan yathu ifi lightly kimat lani lightly ki points. Kiba lada file yakani findan ya kading jong umensi bakhut baka jing shakri jong fi kan raham. Kaba ning kong kumba fitip kadai ka jing duai. Ka jing duai jong fi kaba yaine am kaba duai tang shisngi arsngin re ka jing duai kaba yaine kata ka jing duai ru ka badan ka jing ya dai bat ublai intimacy with God ani kata ka jing duai ka badan kata ka jing ya dai bu ublai fila ban continue ru bat ka jing duai klam daput haba fila dabdan kani ka pot jong ka jing duai kaba thiang bat ublai gitu ki kenta ki badang step nani fila ban le men miet ru pat kumju ru klam daput pat lavish village shano fidan ka jing duai hau blai hapo ka do not kini ka de ka ban ningkong ong ka baar ka dei ban ka jing testa ban puli ya ka ktien jong blai klam ba ktien jong blai nganong finumla ban yo ka jing shampang bat ka jing start bat ban yele persya yu mensim baman ka jing duai ka yele persya ya ka do jong fi namar ji sukre suang atau syarai batu duai ba finam ha ka jing bensyai namar kamen sim kaman mereka do atlat tikum no finjab ya ka do kadai leng ba ka jing duai rei ba finjab ya kimen sim baman ba ya kimen sim baman ki ba syukur fi ki bon ban kran ha ki jing bot jing perkhat jong fi ki bon ban pensyai leng ba ki briu kadai leng ba ka ktien jong ublai kata ngila ban i habau jisu la sya pensyai ha ka riklau u la jab ya setan na ktien jong ublai fi u kham duai into rei u syele mno syukran da ka ktien jong blai takada ka dan kam bang anong fi kabal ka jing syak jing et ka dan kam khle lang kata bat kabalai anong ka point fi kadai ka mensim jong ka jing syakri ka mensim jong ka jing syakri ngap ba ada fi dan tang ka jing duai bat ka jing puli ktien jong blai fi klam syakri anong fi finum dan bor ka jing et jong fi kanum kiu bat ka jing lang mensim jong fi kanum kiu namar blai ha ka jing syakri nong ka jing syakri kalong ka baningkong le se fila ban kran ya ka ktien jong blai ka ba ar kalong ba ha ka jing syakri fila ban let penduai ki briu ki bapang ki bashitam ki badan ki mensim baman fi exercise ya ka fit jong fi ne fi penan kam ya kata ki muscles of fit ne kita ki thit ksa jaba jingat jong fi aba filet duai ki briu nong fi kadan kam ya fi ba fin da hab let yaki nani fi duai lang ba ka full ne fi hab ban let sieng jong ki nangta de ban council kiru kaju ka jing syakri ba filet kidan gibri gi ba khuslai gi ba snowsi filet teng ban council ban ai nak tin jong blai bat kumju lada dan kimen sim baman fi penbe ti kumju ya gitu gi para banget ki badang syuwan syaka jing penem filet ban ai ya ka jing petkan ki haba kidan ha ka jing nganong fi nakata ka jing syakri kalong kai kamdei ka basok ka jing syakri ya kibriu pi uji sukres wang no wang lada fi kwa ba finlong kraw uji sukres kam kwa kamong ai ba finom long kraw wang lada fi kwa ban long kraw fi dei ban long usyakri jong baro kabong no ka jing syakri kamdei ka basok para banget tek fila bun kam fila thait nrei fi dan ublei upha fi ban syakri haba ki phone ya fi bilet ban penduai pim syusyong jaitu hien marang haba file ikini pet bai kini lightly gi points haba file pin sa syam baka mensim jong fi kan san hau blai om tangata haba fi stretch limit jong fi ni haba fi le ya ka ba fimla shu da ka do hangta fia do mensim jong blai hamu mensim jong blai un ai bore fi ka ba fimla dal di ban le mau un le lang ba jong fi dan kam umdei bo mensim jong blai un penle fi mensim jong blai un penle fi ba finlet duai gi bri bapang fi fa ban let ban ko ngo fila dan mensim khut filat shibri bo ikti hukum ya to ka jingpang bakan mi nangta ka jingat jong fi kanang kram bat ublai ngadong fi hukum ba finle uji sukres ru hukum ba finle wang wat long tangki nong yo snow klam dale ya ktien gospel material senang banyo khat bar saw wang ka ju ko to ka bang ngan ki utau briu ba yo snow ya ktien bat bole ngan tharai u kumbo briu batai ya la ka yeng halor mau siang te jacob ruang ba walong fitang inong yo snow
handai ru kinong le namar filong kum betul lada fisio sngau filong kum tu brio bapek aka yet khmi kum ne pipek aka yet khmi kum ne kum tai pi atu yet khmi ukulat no aka dor lejong ti long kinong le mot lada blay u ai u kum ye fi ba finlet duai no ino dan makhat lad kam dei ga basok manong tetang fi hap sei kali jong fil ne fi hap wai dak kali ne filet dak taksi fi hap mi nang tu fi hap lad nganong fi nre haba file am takan wan ga jingkeman nganong fi namari ga jing penem ublay la ai fi filet dak jingkeman fi ai ki bat haba file am ta kamen sim jong fi ublay nang penyar bidan gibriu ki bala dap kela ka bumut kila yo ma hip-hop la mi kita mensim baman kila yo ya kajing pen baptism kila yo mensim bakhu nregi jaitu ban chakri ki wai ki kwa tang yel di ban la yel di la dap yo jing penem la biang katung la biang shong khop hiem ngam kwa ngas kwa tang ban let jing yesen tang ban chiyo sngo ne ki sau kon ro Sunday Wednesday Bible study tang ban chiyo ban shu tat bat yong ngan ai nuk sang ni la da fishu bam bat Ngong mo, film le exercise, film yang film ai, kai banjai ka mat jong fi. Kum juru da fi shu sngo yaktin jong blai, kam le ai nam ta jong u, ban penyar ki ma, pin satran jing long mensim, tikna ba ikani kran. Blai la da fi ai le ikini nong fi. Kanyar nong fi. Blai unang penyar, unang ai shu ya responsibility fi. Unai kata ka, un pen kamti shu fi. Ti syakri syadi baret nong fi. Blai un pen kam menuju ai kan san gi bahe. Unai kan fi baret fitre na man duai syai tu ibri bapang fitre na man ya selak itu ibri fitre na man be mensim baman fitre na man le ikini blai ada fi ai ne ai baret blai pen crown rai mata ada pila mat yu Jesus Christ fi jaitu onang fi kadai gajing jaitu fi ai la yu mensim jong gajing jaitu pimman ban le syakri ibri fim dan kata ka compassion ada no jong fi ban yarap lang kiwai fim dak fim kende dek nong fin sapai biang syakari Egypt fin sapai biang situ ka jinglong rem tikna fin let ha kanu ka balang ru kam dan jingmut fin sa syulong niam net ya kata kren fin sa syulong niam pim le ai te rei lada file ai ru nganong fi dan ha kanu kun hon lada file ya kani oh ya ro try fin em ka jinglong mensim naman ta ka buram jong blay like but share but subscribe ini video but ngindai kenduk pat haga kerteng jong Jesus Christ amen